Yakni benta jongga kubor la OneRasP daga fatafat online shopping store. UMLA ka Shillong North uba Edelbert nongrum ulapan pau ba unum ya simbenta haki election banjir ya ukertong MP na kejala meglaya syaka Raja Sabha ka banlong hak hakat kendai tarik bentau benai. Habakran baki katto katni kinong pathai kubor negasngi khat atarik ujilio uba Edelbert nongrum ulong ba kajingsim jong u ya kani karai kolong banyang haka nongrum ka ba udon nadu basang kata benum simbenta haki election Raja Sabha namar ba kwa banyat persya ya kajingkwa ba kajing angnut kipat ba ti ka ba ka jingkli mo ko an bu kalong ba pi hadu kan ngila pan sanya ngim ko asu yasman hanu no nga persang dia bang nomlong yasman kadang dia ban job sitam artem mulai tam nan persang pada bajong kamram tengok ko pan kan dak basai nak jim lesi ka bang nganom lek ba pai ba undi ban sai beli ba dal ban umlek ban kasi ka vote kini ban tip kan rem ko basai kadar ka ba keren kalong ba kadi halo kasi ka Citizenship Amendment Act ko man chua kalong ka CEB mo ti pi lesi tai jing bakla i bakhendiat ngila pan bakla mo lembo ki por ki sngi ki snem ki balet no ko mangi pet sau pratali ki snem aga jim momdon ki jing i jingai jong ki nongelam ki bi ki bathan ki jing ibla ya ban senchar gari jing mata ka ri ja pun jing ka long khlung khana sa bat kumba pan pau hiru ya ke jing bakla jong ka madam agata sama kali jing bakla ka san snem ar posnem ki basalet mata le sing ino pat realize ita ki bro mata ka por yon sa poi ba sa sutu mata ka CE ka don ka jingma khamtam ka lawai jong ki long dien ki patek tiba di halo kring nong rem mde mo ko ban pitri lari ban set kala ino mo de ka song ki parlo ki wei ki bakwa ban yo denga bu ta ko condition ada di doktor kharluki imut serious sisa ide ban pau yo ka comments ka jung ipo ka paper desi kata ka ban la kala ban change ha tang ko wei kalau mahap kan persa ngat kan juri ban kan ke ijing sha mangim kwa iki yasman lami idon ni kata ka jing ka commitment ka jung i conviction ka idon ri ai ta ka keluar pai ba instant on principle mo ti ngar wala ban simpat ko wirai ti ka pasai ka dar hi kalau mi kata ba ko malong mata tingin siya penbek in siya bargain pa di ko ikiwei nasung kam don kejimut ka di ban kut kani ka jing kani ka bargaining na ka bantay ladi bargaining ta constituency ngide ban bargain bet nam ta kalawai ka basangan jukilong din ki patek